Shugor nakaslem jong unongsan Hima. Kalong kasien jam ka jingjop kabakraw ya ga jila Meghalaya ha kaba ya ka Ktien Khasi bat Garo la Shah Kynthup lang ha ka Central Board of Secondary Education lani ka Cbse minta kabaki khanna ha ka jila kilala abanjet ya kini ki Ktien ru kani kadai hadian baka Sorkar lingba o Myntri katanat pule puthi ka Sorkar jila uba lakmen rumbui ulapha jingtho Shah ka Sorkar India ban kerpa ban penrung no ya ka Ktien Khasi bat Garo ha ka Cbse ki badai ki Ktien makongsan ha ka jila kani kalong shibenta ban yele ban penbor ya ka Sorkar India ban penrung no ya ka Ktien Khasi bat Garo Shah ka khrenet ka bapra Myntri rangba ka jila Conrad sangma ula penpau ka jingkmen halor kani ha ka baula ai Khublei Myntri ka tanat pule puthi ka Sorkar Pdeng dharmendra pradhan namar ka jingpen stat jong ban Kynthup lang ya ka Ktien Khasi bat Garo ha ka Cbse R3 framework habatho ha ka rensan x Myntri rangba uloong bakani ka sen jam kan ai jingmen to ya ki khna kan pendunai ki jing ya ki school kan kershan ki nong hikai ki bahikai ya ki jat Ktien bat kan pen klan ya ka jing penne pensa ya ka jing ruspa ka Ktien khampalat ya mau jam kani ka pen I ya ka jing IT lang jongi ya ka rukom hikai ka ba Kynthup lang ya baro ka baburam ya ka wei pa ka wei ka Ktien lapen pau Conrad